Ko himen ko para bayit hautrai Jesus Christ. Mindagasngi kabalang karake yagasngi buram jangka yimene ba Lateran. Ngi ong Lateran Basilica. Mindagasngi kalonga jingkan mau jangasngi bala penkantang yakane ki yimene. But kane ki yimene kadon ha Rome hajan Vatican. But habang ngalayo jingo ngalayo late rung hagane ki mane benduai but hapo kane ki mane don ki statue bahe jong kadar ngod ki apostol but Yanis Baptist but kane kalong ki mane bala pinkantang nadu bastang haka kerteng jong most holy name of Savior Jesus Savior but haka kerteng jong kau haka kerteng baku jong unong penim nangda kila ai kerteng ro penkantang biang haka kerteng jong ia anis non pin baptist nangda ro haka kerteng jong ia anis bakui unong to gospel but kaya ka history but kaya ka jingkardor jong kane ki yimene haka jingim jongi ki kristan Namar kane ka jaka badon kane ki mane kalong ka jaka jong kawe ka paki dulan jong Plotius Laterinus ulalong usem bad baro ki kun ki ti ki jongku kilalong ki binta jong ka hima jong Laterinus but kila don kane ka jaka but kane ka paki dulan Nagabinda bun snem dagispas snem. House snem san sau edi usim niro ula shimno yakanega jaka namar ula long usim bad ula yakini yakanega jaka nakini ki kun ki jong Laterinus bad ula bat hakati jongu hadu Henry pra edi bad hadin kane ngitip kay kabalajia Kaladon ka jingshale beni ki kristan kim shimla don lad ban mane ya ujisu nagabinda ka jimmane ujisu ke jingi do jisu bon ki kristan kila sha ya but de ha ka por jangu Constantine usiem ubakarau ubalawanra ek jinglai lud ya ka niyam kristan ulayo job ya ka western Rome but ka baro ka western Europe Bad ulalong ubasen shar iya katakatain. Bad haba ula job iya baro ke jingale tuma ula yoru ya kaneka area ya kaneka pakitulan Laterinus. Bad house name laispa kadar edi ula aitino ya kaneka pakidulan Laterinus hakakti jong uwe upop Melchidius, but ulas tang ban sa hakaneka jaka, but ka kalalonga jaka shong jong upaba kuit nadu kataka por haba u Constantine ula ailad yaki bangit eki kristan ban pindon burom ya uble. Nangdar terter shushu u Constantine ulas ngamu ya ubale namar ula job bun gitma badulai nam ay burom ya Jesus Christ nagabinda ka jing job ya gitma badu ong bade ka Christian God ula yarap yawu ban job ya ka jing letma te ula kwa ban pindon burom ya ubale bad hajan jong ka jaka sa jong kane ka pakidulan hakabaminda upaba kudusa ulasnano ya kane ka yimane Lateran Basilica. Kalakalam Basilica, Lempa Upop Sylvester, Bapengandang, Yakaneki Mane, Enda Uladeshna, Ba Yakaneki Mane. Bad Kanek Kalalonga Dakashin, Junga Jimane, Yaki Kristan Baro. Kristan Bamdon Lashu Ban Mane Ya Ubale Hadukata Kapor, Kilayo Jinglai Luid, Ban Mane Ya Jisu, Kilayo Jinglai Luid, Bante Yaki Mane Public. Badu Constantine ulasna bun ki mane nalor kane ka yimane Lateran kabala pengandang hakakertang jong most holy savior nangda hakakertang jong Yanis Baptist bad Yanis Bakuit
kala jia hadin suki kaba mut kane ka Lateran Basilica kaba minda kadon ha kaba pengandang sya ka kerteng jong Yanis Baptist Yanis Bakuit badu Jisu unong penim jongi bad kane ka yimmane kalalong kaba karau nagabenda ki Kristan namar kumba Sheikh Hajar Snem nadu laispa kadar edi hadu kadlaispa kindai edi uppa bakuit ulasa hangne hakane ka pakidulan Lateranus bad ula pediang ula kiniam mas hakane ka Lateran Basilica kumga yimene jongu pa bakuit Henry Hardin kadlaispa kindai edi hadu kadlaispa hinyipo hinriu eye uppa bakuit ulasa hinyupo kindai eye upaba kuit ula kindria jaka na Lateranus sha Avignon France hinyupo snem eye ulasa hangdo kalalonga jaka shong jongu upaba kuit Avignon France hadin pat ulawan pai biang upaba kuit hadin ka ngitip ya ka benta ka ba Catherine jonga sienna kalale ben wanrano biang ya upaba kuit na Avignon sha Italy sha Rome biang. Habaula wan pai kesiem jongga ta ka por inong senshar jongga ri Italy kela teruano ya upa bakuit bad kabalang Catholic baroka we ya ka Vatican ulum Vatican City. Bad kela don ka jingya menjur bad ka Lateran Treaty ka jingya menjur kabala to bad upa bakuit bad kabalang Catholic bad kinong senshar jongga Italy. Dei naga nadu kata ka por ka Vatican ka kalalanga jaka shong jong upa bakuit. But bale minda ngirake yagas ngiburom jongka Lateran Basilica namar ha Rome ngidon South Liki major Basilica kaba kerteng jongo Petrus bakuit Mary Majora Mary Major bad yakane ka Lateran Basilica bad Basilica haka kerteng jongo Paulus bakuit but kine South Liki Basilica kilong ki ba kongsan nagabinda jongi ki Catholic kalong ka dakashin jonga jinge kine ki Basilica kiyang kum ka dakashin jonga jinge le shitam jongi banget ki bala shale ben na daki spas nem jonga jingstan jonga jingim krustan but habangi peit yakene ki mane kamdame habangi reke yagas ni burom jonga Lateran Basilica kaya ka ba yarap yangi iwe bale ka balang ka burom yakane ki mane namar nadu kata ka por kane ka Lateran Basilica ka yimane ba Lateran ka kalalong ka kemi ka imane kemi jongbaro ki imane jonga Europe jongbaro ki ba burom but it yaw Jesus mane but kane kalanga Mother Church namar day nangne ki Kristan kilayo jinglai luit ban mane yaw Jisu ngitip hadu kata ka por kila mane haki tliu le naki krem hakaba jar namar kiting ya ki jingsha le bein tengingi de ban skutu hadu katno ki Kristan ba menshuwa kila shashitam kila jausnam nagabinda ban ri sumar ya ga jinge Minda habangi shong hakano ki imane ne habangi ru hakano ki imane ban mane yaw Jisu ban shiminda mas ngimju perkat yakisnam bala jaw da bon ngut ki beryu bon ngut ki bange nadu bastang jongka jingim Kristan ngi ngawutan nat lese banong kane kadeka jing sarong jongi lese ngiyong de mangi balasna ye ki imane henrengi deben sauturu kaladon gapor ki Kristan kimdon jinglai luit ban sna imane ban te imane ban mane yaw Jisu haka jinglai luit ko himen ko para ngi bahro ngilong ke balai luit henrengi sautu haka nega jukka ba minda kibryu kilastang ban temrau kistang ban im hagapop kistang ban kentai ya ke jimane ubale kistang ban pajingai na ubale kistang ban perlongru ya ki mane ba ku jungi kum ka jakayo ngitip ten ka ba ki bri ki wan she imane ki fon haba yo fon ki cranbait hapo imane ki text message ha imane ki page ya ka movie hapo imane ki le ki kam jakle ya hapo imane minin gas ngi haba wan ka we ka long mi ka kran ha imane nga haban dom ya ka ngalawang ya kamino na imane rapi ko ban kran bun sin ko himen ko para ngistang ban perlong ya ki imane kum ga jakayo wat minda
Henry, habangirake kum kane ka sniburom janga Lateran Basilica, ka kendu iya nga ba diapi, ban burom iya ka jingkentang ba ka jingkuy janga temple ba kuit, ha ka bangi maneman ka por. Kum juru ban sngau kordor ya ka jingim jangi, sngau kordor ya ka met ka par jangi, sngau kordor ya ka jingkot janga balai ha ka jingim jangi. Bahkan pelong yangi kiba light luid, ban mane light luid, ban yidia ubalai, ban burom ya ubalai ha ka jingim jangi. Tongin nang, puson hakane ka sngi burom janga Lateran Basilica, hake yimane bha Lateran, hadu katno ka balang kalaroy. Minda hadu katno ka jingim jongi ki kristan kila stamban troin ka balang ka balaroy minda ka stamban ringstart kala stamban hiarna ka jingay kala stamban hiarna ka jingshirhem ka jingido balay baro ka we kalawan na marga jingdenjo ka jimpan shoy kala de ka por bangin pindimay ka jingim jongi kala de ka por bangin pinki biang ya ka jingi shirhem jongi naga benda jisu naga benda ka jingay naga benda ka balang baro ka we tongin duway naga benda ka nega jingay jisu be id karko kardo yangi hagane ka sngi buram jonga Lateran Basilica bangindup id yame bangindup sngo kordor ya ka jingid yame bat ka jimmane yame bangin sngo kordor ya ka jingim jongi na mar meshong hapo jongi ni sngo kordor ya ki yimmane jongi na mar meshong ha ki yimmane ha ka jaka kendang karko ko trai pensle ingi vei pei vei bandon ka nega jing sotu par ka jingid yame en ya ro ya utrai Jesus Christ Amen.